Ka jingshah khñion dor shaba palat u kubi uba long uwei na ki jhur ba ju rep bha ki nongrep ka la pynlong ïa ki nongrep ban shu sam ei noh sha ki paidbah namar kim sngew don jingmyntoi shuh ban pynïaid ïew ïa u. Kane ka jingsam ei ïa u kubi ka la long ha ka janmiet jong ka sngi Palei ka 16 tarik u Naitung 2026 ha phyllaw ka State Central Library Shillong. Ki nongrep kiba la sangeh ban pyllait ïa u kubi sha ki nongkhaïi ha ïew ha hat ki la kynnoh ba ki la shah khñiot dor la kumba ar bnai tam ei ei bad ka la pynlong ïa ki nongrep ban sngew diaw bad ym sngew don jingmyntoi shuh ban die haba ki nongkhaïi ki ju wan thied bad khñiot na ki ha ka dor kaba 2 tyngka 1 kilo. Katba ka dor sha ki paidbah ha ïew ha hat, utei u kubi ba la sam ei sha ki paidbah u dei ba la wanrah da ki nongrep na ka thaiñ Mawpyrshong, Tynroit, Mawlali, Thangsning bad na kylleng ka thaiñ Smit, East Khasi Hills District. U Bah Commander Shangpliang, President jong ka Hills Farmer Union, u la ong ba ka dor jong u kubi ba ki wan thied na ki nongrep ka long tang 2 tyngka 1 kilo, kumta kam don jingmut shuh ïa ki nongrep ban die namar ka bai trei bad ka jingmih kam ïahap shuh bad baroh ki nongrep kim lah shuh ban siew ïa ka ram ba ki shim. Te na kumta ka jingtrei shitom jong ki nongrep, te ki ong ba mynta ka la tad dor palat ka mar rep. Te na ka liang jong ki ki la shu wan ai sngewbha ïa ki lut hangne surok. Te ki la sngewbha te nga ruh da ka sim ka kmen ne, ba sngewbha ïa ki nongrep. Te nga ai jingkyrkhu kyrdoh ba ai ki nongrep nang ïa kiew shaphrang namar ka rep ka riang, ka jingmyntoi jong ka nongïing nongseng jong ngi baroh. Te kum ka dak ka jingsngewsynei phi, kum ka dak ka jingbha jong nga ka mut nga shu ban ai i donation ba kyrpang namar kine ki jingleh ïa phi. Te tang kine ki kyntien he, khublei phi. Na ka liang jong ngi kum ka Hill Farmer Union, ngi don hangne na ka bynta ban pynpaw ïa ka jingsngew diaw kum ka seng namar ka jinghiar dor jong ki mar rep ïa mynta. Phi ïohi u kubi, te u kubi ruh u dei uwei na ki mar rep uba la hiar dor bha mynta. Te ngi don ïa ka jingsngewsih ha kaba ïadei bad kane ka jinghiar dor. Te kum ka dak jong ka jingsngewsih te ngi, la long phi la sngewthuh em haba hiar dor te long kumba ai ei. Te kane ka long kum ka gesture kaba ngi leh ba ngin ai ei ïa kine ki kubi. Kum ka dak ba ngi don hapdeng ka jingeh namar ka la ïa kajuh bad ka jingai ei hi namar ba u kubi mynta u la tad dor palat. Te kata ka dei ka khubor kaba ngi kwah ban phah sha ki paidbah ba kin ïa tip, khamtam eh sha ki bor sorkar ba kin tip ba ngi don hapdeng ka jingeh namar ka jinghiar dor. Katno u poi dor u kubi mynta? Mynta u poi 2 tyngka u kubi. Te kata ki la sngewthuh hi ka don hapdeng ka jingeh tang namar ba kane ka bai ngi lah ban ong ka bai trei, ka bai trei ruh kam dap shuh. Te ngi don katto katne ki mat kiba ngi kwah ban pynpaw. Kawei ngi kwah ba ki paidbah ruh kin sngewthuh, nangta ka government ruh kin sngewthuh. Jingshisha lyngba kane ka khubor ngi phah sha government ba kan constitute ïa ka committee ba kan buh jingkheiñ ha kaba ïadei bad ki bai lut bai sep ha ka bai trei. Ka mut ka long kum ka input cost. Te ynda ka committee ka la don in place ban buh jingkheiñ, te namar ngi ngim kwah ban ong hi ma ngi. Namar teng teng lada ong hi ma ngi te lehse kin ong ba o phi shu thok ba ka bai lut jong phi ka long 10 tyngka lane 12 tyngka. Te ngi kwah ba government kan constitute ka committee ba kan ngin ïathuh ma ngi ba kan kheiñ jingkheiñ shu buh mynta ka input cost lane ka bai trei ka bai bylla jong ngi ka long 10 tyngka, te u kubi um dei kein ban hiar, um dei ban wan haduh 9 tyngka ruh, kaba mut ngi duh nong 1 tyngka. Te la kumno kumno ngi expect ba un kiew? Nga mut ban ong ngi expect la kumno kumno un poi 11 tyngka kein, khnang ba ngin ïoh nong 1 tyngka. Te ngi skhem ka government kan sa buh ïa ka committee. Nangta kaba ar pat de, phi haba u hiar dor, ngi ruh ki nongrep ngi don ïa la ki jong ki khun ki kti ki ban leit skul, ngi don ïa ka ïing ka sem ban bsa. Te ka long ka ïakynduh jingeh shibun, khamtam lei mynta tang ka bai skul ka bai ei ruh ka long kaba rem. Te kiba bun kim lah shuh wat tang ban kyrshan. Teng teng ngi hap struggle tang ban biang ka bam ruh. Te kane ka buh jingeh. Te ngi ngeit skhem ba ynda ka government ka la sngewthuh ïa kata ki jinglut jingsep, te ngi expect ruh ba kan pyntreikam ïa kane ka market intervention scheme ha kaba kan ai jingïarap kein sha ki nongrep. Shu buh mynta ngi la kheiñ ka input cost ka long 10 tyngka, te ngi die 2 tyngka, te 8 tyngka ngi expect ka government ka dei ban ai sha kine ki nongrep khnang ba tang ban ym duh nong. Phi, ngi pan tang 8 tyngka, lada dei 10 mut tang ban ym duh nong. At least ngin ïoh ïa ka bai trei. Te ki la don teng ki khep kiba ki pyntreikam ïa kane ka market intervention scheme kum une u synsar ha ki por kiba la dep, te ngi expect ba ka government kan ai ïa kane ka market intervention scheme ym tang ïa kubi hynrei baroh ki mar rep. Mynta nga nuksa tang kubi hynrei kiba bun ki mar rep ki jong ngi haba ngi rep ngi don tang hapdeng ka jingduh nong suda. Te ïa ki paidbah ruh ngi kwah ba phin ïa tip ba ki nongrep hi ki don hapdeng ka jingeh. Te hooid ngim dei ba ngi bai die ha kito ki retail. Te hynrei teng teng let's say ki nongthied ki lah ban ong, oh, u kumno kumta u rem mo. Shu buh let's say kum ha Laitumkhrah lane ha ei ha ei. Te hynrei hap ban sngewthuh ba na ngi hi ngi la duh nong. Te ngim tip ïa kata ka jingshim ïoh nong jong kine ki nongkhaïi in between, ngim tip katno ki shim, te hynrei ngi kwah ban pynsngewthuh ba na ngi hi te ngi la duh nong. La wan batai ka ei. Ïa ka ei. Hato phi la shu pyrshang ne ban ïakren haba ïadei kine ki jingeh jong phi bad ka sorkar? Hooid, na ka por sha ka por. Te kaei ka jubab ei kaba phi ïoh? Te kum ka nuksa tang ïa u synsar ngi ïoh ïa ka jubab ha kine ki snem ba la dep. Te hynrei mynta u snem ruh ki khlem pyntreikam shuh ïa kato ka scheme. Te ngeit skhem ba mynta kin leh lang ïa baroh hi ki mar rep khnang ba phi la sngewthuh hi, phi u nongrep u long budlum jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kawei na ki jingkren bad kane ka, ha kaba ïadei bad kane ka pre-budget discussion na ka liang sorkar ka la khot ïa ngi mynta kane. Te ka jingangnud jong ka government ka long ban wanrah ïa kata ka 10 billion US dollar ha ka ïoh ka kot jong ka jylla Meghalaya. Te nga la kren shai ha khmat u CM ha tu ka sngi, ngi la kren shai kum ka seng ba ngi ngin ym kmen lada ka phi poi sha kata ka 10 billion US dollar haba ka pisa pat de kam dei lang jong ki nongrep. Ka dei jong ki nongrep ruh, phi lah ban kheiñ, te hynrei ka long tang khyndiat, kaba bun ka dei jong kiwei. Te ngin ym sngewkmen ïa kata. Te ngi kwah ba la kumno kumno ngin contribute kham bun ma ngi ki nongrep, ki nongbylla sha katei ka 10 billion US dollar. Te ngin, ka mut hangta ngin sa la roi rapar keiñ. Phi lah ban achieve ïa kata ka 10 billion, hynrei lada phi achieve tang ne ki contractor lane tang ne ki heh spah, ngi ngim sngewtynnat ïa kata, ngim suk ngim kmen. So ai ba ka government kan sngewthuh ba ka jingïaroi ïapar kan long lang lyngba kine kiba don ha, long naduh kumta hi ki nongrep, ki nongbylla bad kumta ter ter kiba dei hok ban ïa contribute lang keiñ ïa kane ka jingangnud jong ka government. Phi, ïa ka jinghiar dor namar ba ngi ngim dei ki expert, te ngim lah ban batai ha kano ka rukom ka hiar dor. Te hynrei ngi long kumta, ngi shu sngewthuh malu mala ïoh lehse ka dei ka demand. Te hynrei ïa kata ruh dei ban plie lad keiñ ïa ngi kum ki nongrep. Lada ka government ka la invest ha kiwei kiwei ki bynta, ka dei ban invest ruh na ka bynta ba kan peit kumno ïa ka strategy na bynta ka ïew ka hat ka jong ngi. Ngi angnud ba kan pynconnect ïa ngi, khnang ba kata ka demand kan long kan ïaid keiñ at least. Ïa kane. Kum u nongïalam jong ki nongrep, hadien ba ngi la ïoh ban leit jngoh bad ban ïakynduh ïa ki nongrep hapoh lyngkha, ka dei ka insult bad ka dei ka jingsngewrem kaba kthang ka mynsiem haduh katta katta. Ban tip ïa ka jingshisha ba mynta wat da ka jingpruid kaba ngi shah thied ha ka por ba dang khynnah 1 tyngka ruh ka la kiew dor 2 tyngka. Te hynrei ban ong ba u kubi ba ngin die 2 tyngka 1 kilo, nga sngew kata ka dei ka insult. Te dei namar kata ka daw Kane ka jingmih jong ngi ka long ba namar ba ngi ïakynduh ïa utu u nongrep ha katu ka sngi, u ong ba ngim kwah shuh ban ot namar ba ka bai kit kan ngat, ka bai kali kan ngat, ka bai daju kan ngat, bad ka bai bylla kan ngat. Te dei namar kata ka daw myntoi shuh ban ïeh ha lum namar ba ka ktah ïa ka jinglut kiba bun. Uwei u nongrep u batai, u ai jingkheiñ kumne. Lada 100 nur ngi rep ha ka lyngkha, na ka 100 nur ngi lah ban pynmih 6 ton. 6 ton kaba mut 6000 kilo. Te lada 6000 kilo, la kumno kumno katkum ka jingkheiñ jong u, u ong ba ngi hap ban pynlut kumba 60,000 na ka bynta ka 100 nur. Te mynta lada 60,000 ka dei ka investment, mynta lada ngi die 2 tyngka 1 kilo, na ka bynta ka 6000 kilo ngi ïoh tang 12,000. Kaba mut ka jingduhnong na ka 100 nur ka long kumba 48,000. Kata ka dei ka jingkheiñ kaba shai bha kaba ki nongrep ki buh jingkheiñ bad ki pynsngew ïa kane ka jingeh. Te na kata ka daw ïa une u kubi ki shait rep lai aïom. Ka mut ha ka por lyiur, nangta ha ka por synrai bad ka por em. Te une u mar u mih beit man man ka sngi, hynrei kane ka jingeh ka la long mynta la ar bnai. Hynrei ki nongrep mynta ki sngew ba la kut lad. Namar ba kane ka pisa khreng shi khreng na poh bank ki la phone ba dei ban siew noh ïa ka KCC loan. Te ki dei kine ki jingeh kaba ki nongrep ki ïakynduh. Te utu u nongrep ha katu ka sngi u ong ba Olfan, lada phi don kali ban ïa kaba ngi tang ban ïa kaba une u mar u put hapoh lum, ka bha ba ngi sam ei sha ki paidbah. Kata ka dei ka message kaba shai na ki nongrep, number one. Number two, u ong ba ngi sumar ïa une u mar da ka jingïeit. Lada ngi ïohi ba don ba bret ïa u kubi sha surok ka pang, ngi pang mynsiem. Te namar kata ka daw, haba ngi sumar da ka jingïeit, ngin ai ruh ïa ki nongbam da ka jingïeit. Hynrei ngi ïeh ha ka jingstad ka jong u paidbah ba kat kane ka jingeh kaba ki nongrep ki jong ngi ki ïakynduh. Ngim tip namar na ngi 2 tyngka, da ngi leit thied hapoh na ki shnong na ki thaw ki jong ngi, da ngi leit thied na ïew ruh u poi 30 tyngka. Te ngim lah ban sngewthuh ïa kane ka market strategy. Te mynhynnin ka sngi ruh ngi la wan kynduh ïa u DC bad ngi kyrpad ba un phah ïa ki officer kiba monitor ïa kane ka price. Namar ba ïa u dai ka don ka dor, ïa ka umphniang ki don ka dor, ïa u khaw ki don ka dor, ïa ka shini ka don ka dor. Te lehse la ka liang jong ka government lada ka lah ban monitor, ban sngewthuh katno ka input price jong nongrep. Te nga tharai ki lah kein ban ong ba kane ka dor jong u mar jong une u jhur kam dei ban duna katta tyngka. Namar mynta lada ngi kheiñ u phan ruh poi 5, 6 tyngka. U broccoli ruh ngim ïoh dor, u bit ruh ngim ïoh dor, u fresh bean ruh ngim ïoh dor. Te pyrkhat kumno ka ïing ka jong u nongrep ka lah ban bsa bad ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Kata ka dei kaba ngi sngewkhia eh. Te hynrei katba ki nongbam pat de ki thied rem te na dukan. Ngi ruh ngi ïap, ki nongbam ruh ki ïap. Te hynrei mano ba im te ngi ruh ngim tip re kata. Te dei namar kata ka daw, kane ka dei ka jingpyrshang kaba rit ka jong ngi ba ngin ïathuh paidbah ba u nongrep u don ha ka sohsat, u nongrep u don ha ka jingjar. Uto u nongrep ha kato ka sngi ba ngi leit kynduh ïa ngi u ong ba mynta u snem ngan ym siew ïa ka loan, namar ba lada ki kem ruh ai ba kin kem, namar ba ngam lah ban pyndap tang ïa ka ïing ka sem ruh. Kata ka dei ka message kaba shai. Te kiba bun kiwei kiwei ruh ki nongrep kiba don ha ka loan, nga tharai kin mynjur ïa kane ka jingeh kaba ki ïakynduh ha kaba ïadei bad ki nongrep jhur ha ka jylla ka jong ngi. Une u kubi mynta la kumno kumno un rung kumba 2000 haduh 2500 ton. Kawei ka kali, kawei ka kali. Te na mynta ka sngi ngi la pynkhreh lai tylli ki kali bad ngi da kyrkhu kyrdoh ïa baroh khoit kiba shim ïa une u kubi, kin shim da ka jingïeit bad ka dei kaba ki nongrep ki kwah ban ai sngewbha ïa ki nongbam.